Joseph bakhud ukurim jong kamaria thiusdi. Yau Joseph bakhud ukurim kamaria thiusdi mad kupating ujisu. Lakha antan ha Bethlehem madula yapan ha Nazaren. Kakam bakong san jong ha kasandur jeng penem jong ublay kalong. Man penrung yu Yesus Kristus ha kapateng udabit kumalakren kinong itu lupa. Bayaw mesayayan ka at banlong kumukupa berunong yada. Shem labu jeng to yaki jeng keren jeng haki gospel. Ulalong beriu bajar-jar. Ko Joseph bakhud kanong da jeng kabalang. To syarai kabalang kumamela syarai kerpang yau Jesu. To ker to daya ka patuptin lentiyak yaka kumba melale yau kunting jeng mehi. JINGPULE Banyngkong, JINGPULE ni kitab Baar Jong Samuel, kalnong banyo, kadukhat saw, dosan, kanar dukhat saw, mat kan riyo. Lanja bahakatahi kamien, kaktiin utray kalapoy honathan, kiyat ho isyakri jonga, David, kumne utray uong. Hato, pintay kaway kayeng bangan siyong, indaki Sngi jong pi kilakun, pilathia bat ki kpa jong pi ngan sa kantiu yo khun jong pi ban sami na kamet jong pi ban ngan sa pan skam me ki ma jong une un sa te koi ga yeng ha ka kerteng jonga ban ngan sa pan skam me ka khat jong ka jinglong em jong shi junom ngan sa long kpa jong ban un sa long khun jonga na daule kamboman ngan sa sempat yo dau dingdo kumba le kibriyo daga jingka wud kumba jule kibriyo yaka yeng jompi mat ka jinglong sim jompi en sapen scam shi junom hakmat jonga yaka khat jompi en sapene shi junom ka ktien jong utrai. JINGPULE baar syaki shithi syaki roman kalenong kebasaw kadkhat khat lai kan riu dukhat pra badar puar kajingkular hau Abraham bat ki khun ki siu jungu bikin yo pateng ya ka perthei kamwan naka an henrei naka hok da ka jinget kumta boro ka syong ha ka jinget boro kalong ka jing ai bat kumta ya kajing yo pateng balakular kilala ban yo baro ki khon ki siu jungu Abraham om tang gitu ki bar rakhe an henry baro ki banget kumbau langet mau u Abraham ulong kupa jungi baro kumbala tho ngala pelong ye phi kupa jong bun ba ki jaj ban rio hon ulong kupa jungi akmat ublei ya ba ulanget ba pen empat ye ki bayam mad ubathaw iki baro nak kasuda Abraham langit bulakermen wala om idon jingkermen bat kumta lakalalong kupa jambun ba kijai benriu thik kumala yathu yau shisien en sabon kat negi khon ki siu jong phi nakani ka daw ka jinget jong kalap pen man hok yau kaktien jong utrai. JINGPULE nang gospel jong MATHEUS kalanong ka Banyngkong kadkhat khan riu khat pra hadu arpuai bat arpusaw ujako bulalong ukpa jong Joseph katanga ka Maria na kabalakha yo Jesu balakhot Kris ka jingkha yo Jesu Kris kalong kumni ka kmi jong ka Maria kalite ktien bat Joseph henry shua bakin ya poi lasyam bakalapun na umansim bakuy. Kumtaw Joseph utunga jungka bulong ubahong badum kwa bantat rong yaka ulamut ban pelaj no yaka jar Henry kat bau dang perkhat syapang kani wa ngel utrai lapau hau hakajing pos ni wud laong ko Joseph ko khonu daben wat kau ej ban chim tengah ka Maria
na bai tai balaseng ilong nong men sim bakhui kan khao khuon bat phin khot kerteng jisu ya u namar un pan im yala ki pa na ki pop chungki kum ta habo Joseph ula kandet na bathia ula le kumba wa ngel utrai ula pthai u botla shim tengah ya kamaria. The gospel jong trai